Kani gadega pati CTV. Karai jong kikin thai nong Kyrshan ko seng Congress hapo Mawsynram constituency. Bakin yai ne bar ka seng Congress letse gadega khobor ke ban pendiau yo MLA bamenta hakaju ko por bolongru MDC ba pensingan NCM uba watla ka seng Congress klaweng no shuwa ya ka jinglong khot jong u ha ka seng Congress hadu license nem kanti. Hendai badang ba de ka shuki Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council. Yakni karai bandang beteng ka jing Kyrshan ka Congress kinong Kyrshan ki badai kikin thai ha Mawsynram constituency. Asyam henen kasih Southwark unopra hak jialang jong Mawsynram Mahila Block Congress Committee MMBCC kebalalong Mawsynram kajialang henen kasih kebalapnya da ke presiden jong ke MMBCC kinong Kyrshan kibadai kikan thai da kawai kasur kilarai ban yai don ben bat kani kaseng bat kikloi ban Kyrshan ya unu ru ukurtong uba kaseng Congress kan penyakon hak election MLA ke ban salong House nam Arhajar Khatpra. Hagani kasngi da kispa ngot kikan thai ki Kyrshan ka Congress na kaleng kisnong ki bahap apo Mawsynram kilawan banesim menta hagani jelang bat kadaw hi jong ka Mawsynram Mahila Block Congress Committee ban pelong kini ke jelang kade halor kara jong katto ka negi khot jong ka MMBCC ban mi no ka Congress bat ban Kyrshan yo ba pencingan NCM bat ki bala pelong ru da ke jelang menaka spotrik mentau benai no pra ha Mawsynram karai di banesim ba ngin planya ka parti ba mula ya keren hakibun kibunta bakunur ni tukannya ke parti de plus nota pade ba hakini kisi iba ada hak sekretari nilai yo ya ka buar ka ba itu ka jilang ka ba kenong na ka kibrio jong pencingan yang balak lihat ya ka Mahila no Congress jong ka Mawsynram Henry haka jeng jung haka jeng slo jungi pade kampat liap namar balai nga ka presiden ka vice president ngidang don kum kinong kikam jong ka Mahila Block Congress hi boro kawai ngidang don bat ngidang ne hi kum kinong kikam hadu mentang kum ba kapau atau kot kubar ba kilang ba ngi bot ya ubrio yim sim labot ya ka parti te haka jeng slo jong ba ngi hadu mentang ngidang ne haka parti namar balai ya ubrio ngimbot namar ngi ken ba ubrio ulong kum kontraktor kontraktor haki department bakher mashibu ba lada kontraktor umya hak no department ula ban mi henry ke parti kamla ban mi bat kamla ban ki ke parti ka ne be haju bat kalong kasyap bat kamuhor jong ka Congress hi baro kawai yimla ban kerja beri ula ban kerja dari ka parti kamla kerja tengi penskam ya ka parti bangin ni hidang ne hi hadu menta ka Mahila Block Congress kan ne hi ha ka Congress hi bang hidang penklan jusuk ko konflik kam jengi ha area bakher bat hakane kasni lasaki jor ba da ratam hajar beri ki bawan simbenta ka Mahila kon simbenta hakane kasni Kani gadega pati CTV bat pidang pet yaki kubor baman kasni.